Uba peniat sing sim MDC na seorang kam constituency ubaderu UCM ka Khasihil Autonomous Districts Council hak arpulai trik unaiwing arhajar arpulai laplai paitba ndakabak hapribon ya ka PS system jokas nongra kum sibenta man peni baya kiteki kor pensawa lasdang man pentrikam hapo kasnong haba ajing keren uba peniat long baya kini kor pensawa layo narus nam arjaka khandai arhajar arpau Henry kapan slam kadai na kajingwan COVID-19 kepala penlong bahkan simpor na kajing khang snong tat hadu bakin dayo man pentrikam hak na kasing pementa na kabaw ribbon yakni kor pensawa kepala mangkerpang na kabenta kador basnong nongra da wa penyai sing sim na kaskem district council keba syongdor hak kajing penlut keba pralak tingka akum katak kajing pli patpat ya kapi sistem kepalayo ya kajing rap na kalian ka district council hak kajing mang keba pralak na kabenta kador basnong nongra ibadan ya kajing kli nadu ki nongkit kam jongka VEC nongkit kam jongki Asha nangta ki Aganwadi nangta ki Sports Club saya kidon ki Sen Samla kidon ki Longkebe dengan ai kublai kerpang lang ya pi baro ki bala pelai por banyadan lang hari sengi te ngaso ban penpau ki jingkemen bakrau ba nakaliang ka darbashnong nongra ki nongkit kam ki bolong hakmat ban tulun ni ka kam shnong ki ju ai ka jingin trelang ka bajan bah batni kum ki nomik mat yang ashimet lese nadu basha jir nakani constituency seorang kam kum UMDC nadu senam aja khatsau ngampat syam kono lese ka kadau ban keno he ka dor barshnong bakam ju ai jingin trelang Henry keno ka ba nakaliang ka district council nakaliang jungi kum ki nomik mat abangi pasyat jingmut syaka dor barshnong bagi dan keno ka kam ba dan kam mania trelang nakaliang juki kim ju pentai ba kamen sim jong jing ie nak jing kemen ki ju pediang subhai ni po shnong mania trelang nam ta kabit kabian jong ki pai pa de kubleshi bon bawan kubleshi bon ya ka komiti shnong de ngit scam ru kanam kut pat tang mentah sing kanang ya ibeteng kan ka jing ade ka jungi de nakaliang jungi house nam arja khat khandai arpho hakanika wat ka baar bangi syajir kum MDC te niyo hakanika excluded area scheme la ka central government but ni dan bun kli ki project ki ba ngiju yarap ki shnong le se ki bapun bah ki benta kawai na kata kalong bangin ajing yarap ye ki shnong ban shnai ki yeng darbar le se ki darbar shnong ni ai jingrap ki shnong bante ki yeng trekam ki office trekam ni ai ru namta ki dom pair constituency but kunju ni yarap ru namta ki sports club kat pangila namta ni yarap ru nakamta ki ni seng pair abai de ki office kini kitai kat pangila pan yarap te kerpang abangi phai ye ke jingdon kam habai de bat ka jing don kam le sekum hak hapsor menta nam ta PA system kalau kemudian kam hadu kata kata ye ka PA system nomor ba jan man kasni kiba kikam kiba bun kiba mi na ka sarkar ban hak ban pentip shi ki pai ba ka bhai ka sarkar ban pentip lada kimwan ding ba shnong te ye ka dor ba shnong lapun kubor daga hima but yaki hima la itu daga district council kat kum ka United Khasi Gentle Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kata deka principal act but ni don kum basan ku sautli ki hima bo ni pori khasi ni ka bapet ka HDC but na pedeng kini kisan ku sautli ki hima jan marshiteng kila don pat yala ka jong ka kaan ki kendon ki ban pentrekam hala ki jong shnong te kum ka hima kum ka shnong nora ka ha hima melim kala dan yala ka jong ka an ka bangi tip kum ka hima melim al hajar nyo te kata nadu ka appointment hadu ka jing trekam
but nalor kataru ngila pen scam biang sai ki rules jong kahima belim bakum no ban la ban terekam nak kebentak administration habo kishnong te ni suthu ba kajing don kam ke PA system don kam hadu kata te kam long shu kum hakipor that say post nam ban shwa kendiat ki kam ban wan hakashnong ban pa pertashnong Henry bentala chan man kasni nak health department don kam jing perta nam ta ban injection ki klung ban wan shim polio ban le kata Lesi naki jongka CNRD nako block office ki babon chat ki kam tengi suthu ban shu shang de ki kali hak ban bu de ki sound system de ki kali kam de ka basuk lesi ka jinglut ka babon ya ka shnong kan sadan te nomor tak tahu ngila perkhat de jing kendu pe i ramba shnong yang ba de la don kam de se la da yo kalat ba idon kam hadu kata PA system te how to slam arja ka khandai arpho ngidam shu yo eka scheme but ngidam shu shong dorbar ningkong hantai hadin bala syajit yang ka sin ku baan ting la yo pen kre ki scheme anda la yo pen kre ngi la bu eka shnong nongra kerpang da kam ta teknik PA system te ya kan ke PA system la mang hakador pralak nadu kaban thiet purchase ki materials bantiet iki tiar kita ke badan kam nadu ka amplifier hadu ki horn hadu ki wires but hadu ka labor kamut ke jing pentrekam ka fitting te memang kumba alat nama bakal he bakal te ngila persyang ban pha nak lihat ke district council li ki supplier te la le ya kata nak lihat ki supplier bala pha kitian te Henry hadian katu kat ni pat kami kini kajing abide baka covid ya ka bahap ban penlong ya kajing pakhang shnong ka lockdown te kala sateng no kata kam hadin belalai kataru dalam persyang ban kontak i ba ambor majau i balong way neki technical person i ba tip hash phang kini ki wiring kini ka sound system namar bahak pol bangadang kit kam shnong hapok se ni IT ba am namenta kam te hadu mentah lu kadang ne la jan chipos nam te ni suthu bangi dot kam ki breu ki ba la chutre ki experience te ni la khot i yong pet se ki tiang ki la don supplier la wan ra hindai stang ka fitting te ondala mut bantre pat ki don ki tiang ki ba hap ban penkela namar ba kim dabyang let's say ki don namar baam ila chutre ni ka kam ti suthu kinu ki tiar ki ba net slam kinu ki ba net ti ong de kan ni ba kam da bian bahaba ha supply na ki we te hantaru ka shimpor ta tu kan ni nama bom yo ka tiar pol bian te pre sutunat pa da ka jing trelang te la ban urlong ni ka kam bat ngaru ti sha la klat ba la ai ni ka scheme nomor bala kam slam then rai da ka jing tut kema ro ma shnong em ba pi hapan ban ribbon ma ban play te ong to la da na lapor ngan sawan then rai sutuna ba benda katayo bat pedeng jing bun kam te na don kata ka soft corner la banong tin nong we kata ka jing iet kerpang jing slow iet kerpang ha ka do no jong ai shnong nong la ong la da ti kam balet lu ngan ban la kawan ban ikendu shnong te la jan nyo post nam ba ka district council kala don ngimpat don ya kala ka jong ka an ban itu kerpang ban pen scam ya ka jinglong try jong ki pat ba jong ya ka kendo sia te tat de ba hadin bangla yo e kini kalan at arhajar apo ngisa yo e ka bor ban itu ban ai ka ni ka lan certificate kini ka certificate ban pen shong nongrim ya ka jinglong try let's say ka khando ka siap ke badai jong siap ku ki pai pa ni akan kombat khando ba siap ni po ri jong ni ka don lai benta ni don ka rira ni don ka rikur ka rinong kenti kini ki lai benta ki bangi don te namar ta katau lada ki don ki o khando ki nong shong ki ba ki don kam let's say ban pen scam ya ka jinglong try ka khando ka siap jong ki
phila ban wan cha office jungi but teng lu dan kiba kwa ban shim jing rap ki bank kum ki housing loan ki wei phim dan kam shu ban register ye ki chaka jong phi hapo DC office na ba da fi register hang tai ka chaka kham tam hang ni po sol kala bun bha ka ching seo te la phi wan hang tai ka duna bha ngala ban ong ngatrai kala ye pher kum ba khatsan a phusha te kani kala long ka jing ku lingba ka jing la jungi ban warra ini ka an ban yarap ini se ki pa ki ka jing lut ne se te ka ba ar ban ka ba ngila pentri kam benta la phikin mau hadin ke ba hadin ke ba kani ka government MDA kala wan ka bor sin sha haus nam aja ka pra te nilai kren sani bha but how arja ka pra ke mau ko badang long CM iba sila HS sila nilai kren bha but number one hatu kapor iyo long CM tang sipor temla pendat ini ka kam habe di building bylaws de kawan no kani ka tem ka mai how arja ka khandai de how ni arja ka khandai nilai trelang buat sorkar MDA ban pensung thu yaki ba habe di ba kani ka an building bylaws ka ba pentrekam kemudian mendai shu ban pentrekam nama ba ta han pikir mau hadu badan kijing ki ini kita namar ba iyeng ibaret iyeng bakum ne kuntai ru have your permission mendai tak kayo permission have pensil so ke building ses ke labor ses ba kiwe te nakal yang jungi ngila yo menta ban pentrekam ya ke building bylaws nakal yang kata si council telada mencuba ngile arpo kili kitungong ngile asurok ba bat keladap hawarjar khatsan ketak deh warjar lai arjar sa warjar khatsan ngilale dak pisah snong namar ngimyo jingarap nai ru ngile dak pisah snong bat ngilale sasan po tuli kitungong mrei hakata kapor kamda lejar khat bakata kajingle jungi ye kata kapi sistem magasin kebaar kala julor no nakadaw jong leili bat kabor maria bat ki amplifier jungi kila ing hadu la ing khong lang hadu ang ni kupoi galan kat habo poi galan la ing khong lang hakata kapor manumala hawar jar khat chua ka election MDC ne hadin ka election MDC ne sujar khat mai kendoi ba ha behing April kene thu khanai i ya jinglong jingman pi system jungi namar ngi hap tha daga kali kakali to klempep ngidon kakali ni pha da kakali ni the tang kum phriang namar kakali ke ba penongkam nam tagi kam do snong ndrei ka jinge jungi galong ba la dangi kam snong ban ni kwa do baro kin syai bha ban sa skore ke ban ni perta ngidon kam nreu kunta ban ya kakali beduna san kunta nakata kadau kala jenjar bha ini ka bere bat kene kalian khantam ko por covid khat khandai le ni kendu jinge ko kau bha namar ba ngimdan ke pi sistem ko belum fungsional te hakapor covid hak di sisa ki tenghong kiladon kilapoi ladon hang ni sunduk ka amplifier kawai ladon ki tenghong ki don sanbo tuli nagaliang jungi local MDC jungi ibahat panya ila panyo enrai kale jar khat no wan covid kontraktor ngim lapsu wan pentrai bat ngas nak benta jong apat ngaong bakal dei ke bahi ke ko bajia bakal mlak ban pedak por covid nama bahadin jong covid dalam sungtu bahai ke jingya jong kali ko pertasnong ya barok ki jong dan kam por covid ngalai ong ing ong te kato kasan po teli ke PI ku boleh sibun tambak kamda lada long kepala ya le sitom ban penyo sispa teli ki tenghong te mi ru ila thakli namar nein penyo biang sakata teli pereng jong ki snap nrei ida kajing lek sitom jungi kajing watlat jungi mentai ngila yo kini kitenghong la jankot sispa teli ki bengite la jankot sispa teli duna kende pensat kita ki kende pensat rungi kente namar ba ndala perta menta ngin setip hai ki jakai berang dan kam pentep si wai ar teli ki bobon hi ki dai ki bala biang bha ka coverage nrei hai berang dai pentep yo sujar khat berang dan dai tai por ngin sa pai hai pentep kita ki basa kitenghong tena prem jongki kini kita ngong jong kasnong di balalau no pembahasan putuli ye ki bopon na preng jeki kila julor lut namar ngalong ye na kadal ko lele enrai kidan umbasipo karwai karteli ye ki bobha ti kita ngalong ye ba ambor majau di balong no pentre le kam ba in pente lang ni gitaru te kemut kala kam biarap ndiak ataba nginna ban penbiang ye giding don kam kasnong na kaliang amplifier ru mencuang yo koi nrei mentai la thep arteli
Hakajing sisa te lada mud hiban perta sisin perta bagasinong kan sawa mencisin sawa baro kijing perta sinong ni don kam sau tuli amplifier ko baduna ten re yang mentai naga jingerap di local MDC jungi ngila don arteli tingi kimi lunti bayam mentai kene ke kampu kelalong ni banya cekmat tang banyak ban perta ya ka hagi ar lengkot lane ar benta lagu benta ko baseneng sisin silan bat ke benta ko syurum silan ada hadirin habut nak liang jaga executive committee dan ada yang berim nak bertemai ne ingin sejong perkat la dalam kepala ingin setiap amplifier syuk serang bakajing perta kan long bet sisin perta